Perlog baik menta suggestion nga pediang subhai pi ha kane ka channel bani blog ha shwa beng nia ya kane video shakmat singo bha ban subscribe ya kane ka channel bat singo bha ban share ya perlog ke jong pi bat singo bha ban like ya kane video de perlog baro iskata POE ya ka jingben ya ka jingkan tho lai phujai lai prokom jong ba prestun ya ka voice of the people party khamtam ya ba arten melar bai samoj khamtam ya baro kinoi lam jong ka voice of the people party Henry ha kane ka porpat uba prestun ula kala kata ka jingmot ka jing perkhat bawal yo i jingai ka tu kane ya ka jilam jong ka voice of the people party umpang seshu bariero ya ka voice of the people party Henry ngai khuble ba prestun Henry ngai ro shisha ya ba prestun ya kane ka jing ro ka jung i ya ka voice of the people party kane ka jing ben ka jung i kane ka jing kan tho ka jung i hamman la ka video ka jung i nga ongai phi porlo kane em ka de tang ka jing eda burom ya u kan rat ke sangma pad yo ba sinyo balang dhar ngej bawlio i jingai bha ya kane ka jingelam jong ane ka voice of the people party Henry ushi eda burom ya kita parlo ki jong u namar bayai madu prestun em ya happy banero namar bay madu prestun em iju ya tu hok bha ya ka jinglong jong ane ka party NPP bat kum juru ya ro bha ya kane ka voice of the people party lo kane ka jingben kane ka jingkan tho jong madu prestun ya ka voice of the people party om de ka jing shisha ka de da ka jing ya da burom ya gi perlo pe ki jong u kum mukun rat ke sama kum jong ba Sio balang dhar kita gede perlo ke bai ek bai ajan e ke jungu usukwa bani da buram ya kita kabak kongsan ya kalau ngani baki om bangi kwa banyo ya ke jingkela te kawena kabang yo i ke jingkela ngayo i menta kalau kabang nga appreciate i matebut kam tam ya ke Shillong parliamentary constituency kalau ba kinong tebut menta ngai tenat bawat kabai kali ya sahi kabai syabai tur lo kia sahi ban ngana kwa ban appreciate ya gane ya ke BPP ban nga kermen scam baki way ki political party ro kin kren kumta ba konong thebot bai wat be ya ke bisa ngamala pikwa baju iya ke jikla ndot kam di kren sipak bisa kren ji ke jikla te pikwa ke jikla te ke babahar mesti watang ini apa kabalong kumro ke jingkela denrai niyo i si saba teng hakapor election i kumba ki ba ki klem ken jing ken su ki klem perkhat su dengan i kan ne ka de kabadon kam kabangaru ka message na kalian party NPP ngi appreciate ban nga kermen scam he kini election di banwan pi ong election of DC ke election MLA ko kinong thput be de ban long kum ni de ban long kum ni wat ya kasya si pelar ndai ban oman pan ki parti ni kandidat dai ban ya sai namar bang yo ngi kwa ke jingla aba pi kwa jikla kadi kumpi kinong kershan jong National People Party NPP ha jing shisha pi de ban suthu haba madu prestun hang ne 8 pau bad la kern shaya pi bad 8 suthu ya pi ha jing shisha pi de ban suthu ha kapor election waj ap milanti ban yo pisa nag MLA nag MDC kabai syaru sehi ada pikwa ya jing sinsyar kabak khoi bad kabak shisha kumalo ong madu prestun kum tai pi de ban yalong namar ba na ubriu ke NPP ula pen syai pi ki nong karshan NPP hajing shisha phel de ban suthu ya kane ban agreement scam ba kani ke jikla kanum ong ban ne tang mentah ka jingkela kalong man ke election ka de ban lok kum ni khnang ba ma ong UP ha ka bakan ni yo i shisha ke jingkodol jong ka election na ka we ka sunset sya ka we pat ka sunset kata ka de ka jingyo i jong ai ke jingkela kabaa the expectation ka jong ki ba kalong ba khamtam sa nang nong kondong ki ong ba la dengi penkela lagi jit no da ka we pat ka parti thmai kum ka parti BPP ka kam sarkar kan wat hi na ye nga duai ban akit bok ki ruyang bakan lok khnang ba kitu ki bapli ki badon honong kondong ki khon gi bapas BA gi bapas MA uba prostun umla ban ai menta katem ga pasan let's see hakane ki jikla yo wan wat hi ke sarkar naye ba phin yo kam phin yo jam dengan sobong ya kan niru nga expect bakat kum ke jing anglut jong ki ba ke jing kela
Kamtam hanok kendong jugi. Kiba keren dah kebasai ba. Lada. Pelak ban penren ye kan BP. Lani ye kiwi politik parti badon hapok ke sorkar. Ka bangun ka kam sorkar. Kan wan be hi maka. Sia ki kun gikti jongi kiba lampas ba. Dekata ka bang ngayo i ya ka wit. Ka ba mi ko melong ta ngong pi ngakit bok ke ruyang bahkan long sisa ka. Nomor ba mangi ki badon ka sorkar ng rupi bon sen ngi jukren. Ka kam sorkar. Kam dei ka masuk. Iju pensyaru haki platform berper. Lada mentah hakawe pakawe ka department. Sistem kinsong type ki brio. Na ki sanction post maksimum lai hajar. Ka sorkar ke bakala bantung ka ditang lai hajar. Ki bapas ki don palat ia ka saupo hajar. Lalu ngitung tang lai hajar. Lai punyo hajar. Ngin pret senui kita lai punyo hajar. Tiếng reng akan mesken bahkan kijing kelakat kum bengai kijing hit kijing fluid nadu sor hadu nong kendong ban yok kam yok jam dikun let's say yok palap penban ya kasau ho haja kebekila ban ai kam majam nang ni sekemak kata kaba ngakwa ban su komen bat banga kermesken bakum kijing angno copan ba ulaya tresitom ulaya sim kijing kitle hadu katu yo i kata kajing kelak tengah kerben skem balik si kan lo si caklah.